jong ngi ba pang bha ïa ki dohkha. Kane ka number 112, ka wan ka number ban kong, jingkhia ka long 2 kilo 27 gram. Buh special road, ka don ki nonglum. Kane ka wan number kaba ar, ka number 1641. Ka jingkhia dohkha ka long 2 kilo 134 gram. Ba tang 4 minit. Bad kane ka wan number kaba lai. Ka number 611. Ka jingkhia dohkha ka long 2 kilo 79 gram. 712, ka jingkhia ka dohkha ka dei 2 kilo 207 gram. Kaba mih na ka pung kaba nyngkong, 134 gram, kaba pat kaba ar, hynrei ka mih na ka pung kaba ar. Te u dei ka number 1641. Ka kyrdan kaba lai ka dei 2 kilo 79 gram. Bad ka kyrdan kaba saw ka dei 2 kilo 74 gram. Bad kyrdan kaba san ka dei 2 kilo 49 gram. Ka last jong ka lak ka dei hi 2 kilo 49 gram. Bad ka last jong ka collision ka dei 1 kilo 637 gram. Lai. Te kiba kwah, ki nga kwah shuwa. Hynrei ba ïoh ki dei kyrdan ba sa khmat sngewbha long ba ready noh ban wan noh shane khmat ban wan shim noh ki khusnam na bynta jong phi. Number 712, ka jingkhia ka dohkha ka dei 2 kilo 207 gram na ka pung kaba nyngkong. Sngewbha wan kham kloi. 712. 713. Ba nyngkong, ba nyngkong. Kyrdan ba nyngkong. Te u, na ka jingsnem ne u tiket ba ar, mar ba sa tiket u la shim shuwa, ngin sam na sha kaba ar mo. Te wan u tiket number 1641, ka jingkhia ka dohkha ka dei 2 kilo 134 gram. Na ka pung ba ar. Lok ba ka tiket jong lam, long ni shim. 1641, jingkhia ka dohkha 2 kilo 134. Shim ni tiket. To, ai sa. Tiket, tiket. To, phi sa ano ba? Sa Mairang. Phi wan mynta step ne wan mynnin? Mynta step. Dei ni ba i wan mynta step ne la ïoh 2 lak tyngka ka ba ar te. La ju ïoh ïa ki prize kum kine ki lak. Oh, la slem phi ju kwai. Oh, to phi sngewthuh kumno jong pynïaid jong ngi tu, ha ki man la ki jaka kwai. Sngewbiang hi ba phi ïa pynïaid beit duna briew ruh. To, leh shu wan phi la pynpok ïa ngi sa nang ïoh biang shuh shuh ha wi por mo. To, wan tiket number ba lai. 611, jingkhia dei 2 kilo 79 gram. 611. 611. 611, jingkhia ka dohkha 2 kilo 79 gram, to biang. To. Shim, shim. Oh, pisa ho ba? Mawkyrwat. Mawkyrwat ba shim bha dum kwai. Man la pynïaid kwai ïa ngi, mut ki Mawkyrwat ba ïoh prize beit man ka por. To, wan kyrdan ba saw. Mawkyrwat ne saw. 530, ka jingkhia ka dohkha 2 kilo 74 gram. To, 530. 2.7. 2.74, to, ïa. To, shim, selak. To. Sah no. Oh, Thangwei, eh. Adi. To, wan u tiket number 24, ka jingkhia ka dohkha 2 kilo 49 gram. Mawkyrwat ne wa. Mawkyrwat. Marshillong. Mawkyrwat, Marshillong. Nongbah Marshillong. La dei ki Marshillong bad nga. Nongbah Marshillong, mynshuwa la ïoh 10 lak sha kynshi Mawlong. Hau kano? Wan. Kyrdan kaba hynriew. Number tiket 87, jingkhia ka dohkha 2 kilo 48 gram. Number tiket 87. Kyrdan kaba hynriew. 87. Oh, dia ni. 2 kilo. Tan ri. Number 849. Number 7. Jingkhia dohkha 2 kilo 44 gram. To wan kyrdan ba phra. Kyrdan number 932, 932. Jingkhia 2 kilo 30 gram. To wan kyrdan kaba khyndai. Kyrdan number 674, jingkhia ka doh 2 kilo 16 gram. Wan. Kyrdan ba khyndai. Kyrdan number 674, 694. Wan last jong ka prize, 95 number tiket. 95. 95. Jingkhia ka doh 2 kilo thik. To, ni ba nyngkong mo. Ni tiket ba nyngkong la wan mynta. Ba 712 number tiket, jingkhia ka doh 2 kilo 207. Te la wan mo. Peit. To, 2 kilo 207. To shim ka dei pisa. Te kane 5 lak tyngka mo. Te lada kin khun kheiñ hangtai, namar la ngan dumi la kheiñ ha. Te kheiñ hangtai lada ka duna ngin sa pyndap. Te pisa shano ba? Rambrai. Rambrai. Oh, se kane sien nyngkong i nong Rambrai ba ïoh first prize 5 lak mynta. Te phi sngew kumno jingpynïaid jong ngi da klub? Biang. To, khublei shibun mo sa nang. Ïa klub ïa kiwei ki team. To wan noh kyrdan kaba 10. Last jong ka prize mo. Number 95. 95. Number 95. Hello, hello, hello. Hello. 95. 95. To, ka kloi. Hano, bla. To, ini kan question mo. Number 1. To, wan question kaba nyngkong. 189. Wan tiket number 1008, 808. 808. To wan tiket number 901. 901. 901.